Ali tung ini mani badam ngon, tung ini dam kho siu khmat utrai nong thau jongi, na bau long blei jongi, bat ngilong kibriu ke jakaplang jong u, bat kilang brod ke kti jong u. A tu mani utrai ha ka jing itnat ka jing khoi, ka khnau baro tos ngau trium khmat jong u. Na bau utrai ulong bakrau, padus im u bakrau halor ke blei baro. Tung ia phai sho blei ha ka jing duai. Ublay baduk pang jongi bahap neng lomba khoi ka keteng kejome. Ni ai ngo e me atruai na mar jogi kapor. Ka ba me mela penyo apo jongi. Bat kerpang kasngi ka ba krau ka ba khoi ka ba kentang kejome. Mela don kat bat ngi lomba ka toyo baro ko we. Mela lam ngi atruai hakikam ki jing troi jing ta. Ha ki jing puli ba ka lek kawan ka jongi. Bat kumni ka digasngi. Ni ngu ma penla ingi atruai bengin no iki kampur dai jongi baro. Ni wan lang da men sim ka ba thrang ka ba sliang. Wan mani ban syakri ban ya slok bat miu lei. Kur khu ye kani ka po jong ka jing syakri ka jongi. Ni long tang ki briu. Ni da don kam ye ka jing snei ka jome. Ye ka bor ka jome ban pen kop halor jongi. Ha bangi don kum ni ban ya syakri lang kum sipara hau truai. Ya lama metruai ke por baro ke bangsa. Ke jing syakri jongi ke nong truai. Ke bab diang hun kemat ke ket ke jing sedai ke jome. Ke kerteng ke jong Jesus Christ. Ipan bat ngi duai menta ke bom cukat ru. Amen. Kabalang da ke mensim ke bas ngok ben sibon Kap diang sobhai pilang baro ki kon jong kabalang. Ki par ngai be baro ke bala sius pa ke jong truai. Syakani ke jimbani ke jing syakri lang ke jongi hakani ke por ke bamenta don yak ban priang sobhaya pi nadu ki para nong serai ki balong ki tememsan ki rang ba balang ki long pa ki long kmi ki khun sama kan thai berchenrang o ki hap ki baret kat ki bala ba dia don diang nak komen ka kerteng ke jong Jesus Christ unong pendem unong sius pa ujongi tu inya mani yu in pel lai lu iladi hab ngidon ha ke yeng ke jong blai ban mani ban yaro ye ka kerteng ka badon bortam ke jong u inya peteng ke jing syakri ke jongi ha ka bagnya solang ka jing ruai ka ba ars pa ndru pra ka ba thamai ba ars pa nyo pun riu na ka jing ruai ka ba khamrim ars pa ndru pra ka ba thamai trai to wan ban kerkhu yengi na ka bor ka jing ai ke jing kerkhu ku mulab ba hangi menta to penslei try hamengi IT baro met bat mensim ngi adem bajing ye jong me kan yai tu tang hame jing sup ni syam thea try menta ngi kerpat yu loba hangi to ai ngidang ap a try ngidang ap baro lang to pentemai bro south li kit khat lamba khras da den ke ngi se yo sngo ko bupulin ka ten ke jong blai bat a ke jing dwai. Try to one ban kerku yangi dakabor kaching ki ching ker kukum ulamba hangi menta to penslei te atwa mentangi kerpang Yulampa hangi to ai ngidang atwa ngidang barolang to pentemai trangi snow bambidon hang ni kan bangi dang ya seng lang song pan mi batu ya lam ru baro par to pen kentang te atwai mentangi kerpa yulam ba hangi
tu ai ngidang am atwai ngidang am barolang tu pentemai trai hami ngi ai ti baro men ban men sim ya dem ba jing in trong mi kan yai tu tang ha mi jing sung i shem te a twai men tang i kerpan yu lam ba hangi tu ai ngidang am atwai ngidang am barola tu pentemai try to snow jing tu wai jong gi da jing in shaming i pai naka ken jing is nei jong mi lam ba jing ker ku tu ai te a twai men tang i ker pan yu lam ba hangi tu ai ngidang am atwai ngidang am barolang tu pentemai Hasuai ka bangin sapai sho blai he ka jing duai ngin sha skor ka jimpuli na ka tien ka jong blai ka baningkong da ka kitab usik haraya kalnong ka bakhandai ka khat ka bakhandai ki jing duai sam ka number ka basan da khat wei khat a ka jing duai sam ka number ka bakhan riu ka khat ka ban riu ka jing duai sam ka number ka bashispa khat pra ka tu ka nitli kita khat tien ke jong blai ki ong kum ni tu le kamen shikat dei ko ka khon sayon tu risa ko ka khon Jerusalem hakmi us iem jong pha uwan ha pha ulong ubahok bod wadan ka jimpenim ubaleret bo shong halor kada halor ukhun kada jong ka kada keng Henry kita baro kibashania hame tu kinya kemen ai bakin risa namar bakmen halakasngi namar medaya ki kitaru kibai e ka kerteng jongme tu kinya shat kemen hame naba men ker khu yo bahok atrai men ker kot yo daga jingle e kumba dakaste Kiktien utrai kilong kiktien ki bakhut kum karupa bala prang hakaslam hakakendo bala pen khut hinyo sien utrai ulong ka bor ba ka jirwan jonga badu lawan long ka jingpen im jonga Kajing sawa, kajing syat kemen, bat kajing pen im, kadon haka yeng jan jong ki bahok. Kakti ka manut rai, katrai don bor. Lapan kentiu ya kakti ka manut rai, katrai don bor. Nganom yap, nrai ngan im, bat ngan pen bena, ya kijing le utrai. Utrai, ulapan shitom sat yenga, nrai om shem la aiti no yenga, ya kaban yap. Tupli hangai ki kherdap ka hok ngan rung sepo jongki ngan ai ngu yo trai kani kalong ka kherdap utrai ki ba hok kin rung sepo saka ngan ai ngu eme naba mela sha skoringa bat melawan long ka jingpenim jonga
umau ubakin nong tei kila kentai ula kala long ka khli ka dong kani ka long no utrai ka long ka bai phla haki khmat jong u kani ka sngi ka long ka bo utrai ula pen long ngin shat kemen bat ngin ngok men haka tu pen impat menta ngikar pat ya me atrai ngikar pat ya me atrai tu pen roi menta long bala kerku yu ta bala wan haka kerteng utrai gila kerku ye pi naka yeng utrai ulong blei bat bala ai ka jing shai hangi to te ye ka jing kenya da kitlai haki reng kaduan ken melong blei jonga bat ngan ai ngu ye me melong blei jonga ngan pen krau ye me tu ai ngu hau utrai namar ulong bobha naba ka jing isnei jong u kane junong ublein kurku yang abadi pi ka basas ko re ka tien ka jong u nginya pendam hau blei ha ka jing doai e doai ublei bo pa jong i bahab neng lom bo khoi e ka ka teng ka jome ni don ye ka banai ngu e message sien pat namar ki jing e ka jing snei ka jing lam ka jing don kat ka jome ye ka jing em ka jongi iwan ye ka ban pau mat ka khet ka jing snei ka jome namar ki kam ki ba khrau ki ba phla ki ba melale halor ka jing em ka jongi ngila ye ka ban pau ha ka ka por hak mat ka khet ka jing snei ka jome dei namar ka jing e ka ba khrau ka ba mayan ka jome au blei badap da ka jing e ba jing snei ngimla ye ka ban yo tang rut ye ka jing ka khu ka jome ha ka jing em ka jongi rei me mala the ka ro hai ye ka jing ka khu kumula ba hapo jongi au blei badap da ka jing e ba ka jing snei lema jo ni ka por ngi wan ki bri ho twa ki badap da ka men sim ku bas ngongu namar ka jing le bha ka jome ha ka jing em ka jongi namar ka jing don khat ka jome ba namar ka jing lam ka jome bat ngi tips kham otrai ha bangi wan ban pau khmat ka khet ka jing snei ka ba khu ka jome ngim long e na la di hi rei idan banai ngu namar ke jing snei ke jome trai kadap byang ke jing em ke jongi au blei badap da ke jing e ba ke snei i wan namar bangi trang ban syakri ban mani yeme i duai namar kata mani snei ban penkop da ka bor umen sem khu ba ka yeng ke jome trai ngin mat ye ke jing kemen ngin mat ye ke jing jat hat ngin mat atrai ye ka bor ka ba pentengan ye ke jing em ke jongi ban ngin mat ye ki ke be em ke jome trai ki ba ye ker soi ki ban thesai lo jongi nang ba ngin nong atrai ki jing thong ke ba jerngam mat ai ki ba mat ye ki jar blei ke jome ha ke jing em ke jongi ni sngongu ro trai ha ke jan mi ba mela penla ye ngi bangin mi ne ki yeng ke sem ke jongi me ker shan ye ke ni ki jat ki ba hat ki ba lot ke jongi ban wan kiu de ke jing ke man ha ke yeng ke ba khoi ke ba kentang namar bangi tip atrai hang ne dan mame ubay yos ngo dan mame ye ka bangin yo banyas lok sipor bat me bangin yo mat ru ye ka jingker khu blei ka jome la ka long na ka jurwai ro ke bangin ruai ye me ka jing yos ngo ka ba puli ka tien ka jome ka jing ruai ka bangin pen her shme oi ka tien ka ba hem ka ba me don ye ka ban kran ka balong ka jing ba ma ka jam si mi ngi truai oi bangi wan ban shakri ye me i wan trai haka bangi IT la ka jong ka jing em ka don men sim ka jongi i wan ro trai bangi yo I ka kam ka roi hadu ka kata ka bangi don kam ya ka ban kursan ya ka ha ka jing duai ban kursan ru ha ka jing ai ki balong ka jing ka khu ki ba mela ka khu ka jing em ka ba man la ka sngi tunang ya lam atrai la ka jong ka balang hang ni kanang ya de ka bor men sim khu chme nang don kat atrai dari pastor balong stone charge jaga balang kita memesan ki balong ki kapa jaga balang lamba ki rang baba lang ki balong atrai ki nang atrai lam ka kam ko jame atrai pen ko bor ma metrai hakini ki syakri ki jame atrai ki nang la ban ra e ka senduk ka jutang ka jame ki nang la e ka ban pentulon ye ka kam ko jame haki por baro ki long si satang ki priu ndri ke bala pen ko ngu ila di ka jingkhot ka jame men don kat men kerku men ai ka jing start ka jing champang ba jab lei
O lambat ke ying ke sem ke jengit rai. Ki ba don yak ban kersan ki ki syakri ki ba kodor ke jame. Kan mau lama tuan adu ki me ki pa. Ngi don ke jiket ki ka ba krau ban yalam ke ying. Om tang haki e ki jing don kam ke ba man la ke sngi ke ke do. Ndrei kham tam haki e ke ba kan jaman siam tuai. Ngi long tuai. Kita ke no hikai ke baning kong ke ba melabo ken pa. Ya ka ba kan yalam ki khon hakalan di ke bedai ka jing sha ka akor ka babha ka jinglong ka babha kan pa yi ngi em gi sngi ki ba he atrwa lemda ma me atrwa me long ka bor ka jing em ko jingi lemda ma ngi kum ki kimi ki pa bat ki nong yalam ngi phai shme to tep ngi nam la ken ya ka ban wan ra e ke ni pateng benta ka ba tep ka ba itu bat ka ba rub lai ken pa ko dor e kan mau ker pang ru nak benta i khon samla cho ka balang atrwa kan thai bat shin rang ye me gi sngi ke ba he sha kat sha bangi phai yu i ye ka jingdom ka ba dan saudong au blei kum ki khon ki chama trai tu ken khmit shame ken shanya skam hame ken wat ye ka khmat ka chama bat kum ta ka jing em ka juki ka dam long atroi ka jing em ka ba duk haman siam ndrei ka ba ki mat ye ka jikman ba yu i ka lenti ka ba shat pranai haki namar ba me long u lenti jong ka jing em jogi khon sama bat khami ki atroi ni ka bas niu paro wanum sha atroi ki bor jong ka ni ka perthei ken khnyot ye ki ken yalam ye ki shaki e ki mampen sngob ha ye me ba ki yeng ka sam ba ka palang hi ndai men penong ken ye ki klur ki bating shan ken pa ba ko do ha ka ba ken ya ling kat bat me ken em bat me ken pendan burom ye me atroi ka jing em ko jong ki na ka long haki kam jing trai bat kham tam e atroi haka jing em ka ba man na ka sngi ki ba khet ye ka dor ka ba bhabri e ka sama ngi duai ker pangru na ka benta ki hep ki ba red ka jongi ki ba long ka per sara ka balang ki ba don kam e ka jab neng ka sama ban sin red halo jong ki ba ki nang san ki dang ung ki nang long ki bi tanat ken pa ba kodor ba ki nang san ka jing tep ye me bat ka ba shipti me oi ki nang long atroi ki shakri ki ba kodor e ka jome Irap ingi ki kwi ki pa Irap ingi ki nong elam ha ka balang bangi la ban hikai ke nyeki nado ba kidang ret ong ka ktin jome ki no mungkin ria no wat ha ba ki la temen ro o kan ba bangi duai kerpang nak mata ki rempe yang ke stan ke jonge truai mila don kat ki por baro ngi ngok men ye ke jing don kat ka jome nang irap shu truai bangi nang la ban te ki rempe ngi stan ke jongi ki bad mat bat ki bad don hab de jong ke jelong ko we ka jing i ka jing ke men kan long hab de jong ki o don nap de jong ki rempe ke stan ki ba ma ke jing e ke jing le ke jing tenju ke jing pang ke jing stam ke bu bon rukom au le kur khu don kat kursan boriki irap ikai ki ken phai ken khmit shme bat kum jo ru ya ka ba ke la atroi ya ka ban pendam lot hame baro jong ke jing em jing ya ndi ke jong ki don ki yeng atroi ke ba ma ya ke jing pai le menis ne atroi ya ka ban don kat bat ki men hikai men yalam ki ba ke la atroi ban te kan nong rem ko bas kham ba ba ki er jong jo ko prothai ki wan ke namla ya ka ban pen ke lon no ya ki ndai ke long ke ba yeng skam atwa nambar ba melong updeng jo ke jing ke jong ki bat ru ba men penlong ki rumping ke stan atwa bangin kot jemut ban te ye ki duan pat ban te thmai ki duan ke jungi ba ka jing mane ke jing shepi ke jing ro ne ki rumping ke stan jongi kan pau ha ki por ba ro jong ke jing ya enti ke jungi shimti ma me troi na mar kata yingi lang i we pi bari ke ke po jo ke jing shekri ke jungi is wan ye ke ban it ha ki sang ti blai ke jome ba men ya lam me ka bangin nang ma chu ye ke bor ke jing don kat ke jome ba ndah bangi mi ne ke yeng ba ta ke jome ngi mi ai ke bre ke bla yo ma thamai ha ke jing em ke jungi yang ablai ke ba duai ke jungi da map no ke duna ke palat parok be shem atwai ha ke jing em jungi ke ba pen ngosi eme tak ba men hikai ke yangi ha ka kerteng ke jong Jesus Christ ipan men ta ba shikbon ko amen tu ke pon ngin yo ye ka jempet kam jong ko balang Tungin pai suble juduai. Kuk pa jui bhamneng ka jingu bat ka burom ngi aishami ahoblei. Lingba joni ga no pai joni ga sngi. Kum ki khun ki jomi ko kun rat. Ngiyo bani shakri lang sa shisien pat. Hagani ka pur. Ngidap da ka jing sngongo e eme ye ka jing doring kat ka jomi.
ya ke jing alam bat ke jing peten lenti ke jong me ko konrat ya ke jing em jongi tat hadu ke ni ke sngi hadu ke ni ke klip mat kom ni ko mongilong I ko try ke jing daring kat ke jong me ke jing alam ke jong me ko konrat ya ke jing em jongi na ka we ke sngi sha ka we pan Malayalam lab telenti ha ke jing ya lenti ke jongi hap ring kini ke sngi ke ba ke sngi ke badap tang da ke jing le sudah ringi duai ya ka ba ke jing don ring kat ke jong me ke jing alam ke jong me kanang yai telenti ling ba ke sngi ke por ki ha ke badang wan ro kum jo ni wan ha jan jong me au blai ling ba jong ne ka por ko try sa shi sien pat ban ai ngu mi ko try ya ka ba manang ker khu Lingba ki sngi ki por ka jing im jongi. O ngi wan ban bu ti khmat jong me lingba jong ne ko por ko try. Kum ki khun ki jong me ko try ngi yo ban wan ban kiu she ka ying ka ba khut ka ba kentang ka jong me. Ban syakri ban yaro ban pendan brom ye ka kerteng ka jong me. Ngi wan na ka ni ko por ko try. Hala ki jong ki jing ket ki jong ko try. Ngi wan na ka ni ko por da kata ka jing trang bat ka jing sliang ko try. Ya mi au blai. Ngi wan na ka por ko try hapadeng ki jing e kendo ki jong ha ki ying ki sem nre ki ta baro ko try habing wan ha khmat jong mi ko try ken pen sting ko try ki baro ngi da try ko try ki jing ring khat ka jong me ka jing alam ka jong me ka ni ka por kat bing rang yo ban sakri me ko kun ran dwai ka jing alam ka jong men sim ba khu jong me ya lam ngi ko try ling ba jong ni ka por ko try Kam tam, habingin si asngo ya ka kuboning bau syakri jong me. Pastori ba me melawalam hakani ka jaka ko konrat. Ben sa sam ya ka kubor na ka tien ka jong me ko try. Ai kan da long shisha ko try ka kubor ko try. Ban ai ka banyai song sa hagi do nur be kimen sim ka jong hi. Bangin nang la try ban mi nang ka yeng ka jong me. Ban nang yai syakri me ko try. Hagi jing em jong hi ka barang sa. Kurku ko try ling ba jong ni ka por ko try ni walam hakmat jong me gini ki jing kurku e ka ba mem la kurku ling ba ki kam ki jam ki kti ha ka jing em ba man la ka sngi ko try ni wan ra hakmat jong me ko try gini ki jing ai ka jong ko try sha ka kam ka jong me kurku ko try ba shanu ko try ba ka barang ko try ka pendan kam me ki ko try kandalong shisha nagam taban pen kraw ya ka hima ka jong me menginang la try ban ya lap ya ka gospel ka jong me om tang ha ka ni ka jaka ko try ndre shiki we pat ki benta ko try to kor khulang ngiling ba ka ni ka jing shakri ka bang sa ko kunra to sngo ko try ka jing dwai da map ki let kering kang bubon sin ko try jup susi na bagni barang ipan ka kerteng jong jisu ngi dwai amen Ngini beteng pat ya kejing syakri kejing yu blai da ka bay solang ban ruai kejing ruai ka ba arspa san puwe da ka ba thamai ba arspa lai phundai ka ba rem ba da din jok ni kejing ruai ya sa yo snoi kejing slok da ka tien kejing blai ko nong penem uba e medan bor ban pen bahapan awat sya bakin yap baro tu pen mi kesendiupan atrai kan mau jerab kan wan demi kejuruai ke arspa san puwe ke bethamai arspa lai pundai ke khamrem morok sautli ke dekhan Kunang pen uba ini medan por pan pen papan abansha pakai amparo tu pen miki sentiupan atwaiken mau jing yaram kanwa nami amban man ka jing ya ini
ching dua rusirhem ban nang du ching palan hapom rumba ka ching ram atwai ken mau atwai ken mau jing yaram kan vanami Jisu trai ki ching tung ya uslam hangi tu the bakabalang cho mi paro kan se so ki paranong serai ki beit ki balong kita memsan ki rangba balang ki long kpa ki long kmi ki khun samla kan thai bat sunrang bat ki hep ki beret ngai khublei pam sandi pi aga kerteng ke bathiang ke badan bor tam jong trai banong penem jongi uji sukres penpau ke jing sngongu ke bakrau e yublei ubalak kerusan bor ya kabangala ya kabania don dengkat bat pi ha kabangenyo bania syakri lang yublei hakum kani kesengi kabamenta penpau ke jing sngoburom bat ai khublei ya pi kabalang na benta kani ke program kombala ya lam balai thu di secretary tememsan secretary ngapen pangru ke jeng ai khublei na benta jong pi kabalang lembai secretary na benta ki kentien priang sobha balapan pau haga di kapor da ka mensim ka bakmen ba ka basngauret na diang ki kentien priang sobha jong pi bat kumju ru ki kentien kerukhu kerdo ke jong pi lambat ya ke jeng duai ke jong pi kum kabalang tu blei nang kerukhu ya pi kabalang pinang la banang ya syafrang daga bor umensim bukhu jong u ka benta daga tien ke jong blei ka bangala sim ban pensyong rem ya ka jens lok lang hak daga janmit ka long naga gospel kat kum ulukas kal nong ka bakhat khandai ka dekhot ka balai phusan ka gospel kat kum ulukas kal nong bakhat khandai ka dekhot ka balai phusan ki kintien ki baong kumne kila walam ti yau hau jisu bat haba kila siang ialah ki jainkup halor utau khun kada kila pensyong yau jisu halor kila walam ti yau hau jisu bat haba kila siang ialah ki jainkup halor utau khun kada kila pensyong yau jisu halor
tungin pendam hoblay ke jing tuai ublay bo kupang jong yi bahab neng sisien pat ni wan ye ke ban pau hak mat ke khet ke jing dei ke jome ni ai ngu mele lam ye ke ke po jong ke jing shek ke jong yi bat kum ni truai ni don ye ke ban pli ye ke skor ke jong yi truai ban yo ngau ye ke tin ke bai em ke jong me kat mau lo jong shakri berret uba mele snei ye ke ban walam had ke dijaka ki jimpan kre kilong ke jong u de ke jimpan janai kalong ke jong me is nei hat wai ye ke ban kurkhu yu ba ke baro ke ban yo sngo na ke shintur ke jong u kilong ki khubor ki ba wan bet na ke khet ke jing snei ke jong me khnang bo pai lang ubalo sus pa jong me un yo ye ke tin ke jong me un ri kendong ye ka do nu bat unang yem na ke tin ke jong me kan pa ka burom ke jingu ngi ashme tu priang ke baduai na mar ka kertem Jesus Christ ipan ye ke de menta shibom chukot ru amen ki par bangai be ni don ha ke sngi bangirokhi ye ka pam sonde bat ke jimbot je perkhat ke jongi ki lech shakani ke sngi ya ka bangikan mau yau trai Jesu bo lech ban rung shakajir nong ba Jerusalem komus im bat ye ke ni ke jingja ngila ban syam habaro sautli ki gospel how Matthias ngin puli kal nong ba arpuwe ke khat ban kong khat we how Marcus kal nong khat we ke khat ban kong hadu khat we how Yohanes ngin puli kal nong ka ba khat ar kad khat ka ba khat ar khat khandai bat kum juru hakari ka gospel kat kum ulukas kal nong ka ba khat khandai kad khat nadu ka ba arpu pra ter hadu ka ba sau pho bat các tiên cái jong play gospel Lucas kal nong ba khat khandai kad khat ka balai phusan kila walam ti yo u how Jesu bat haba kila siang ngela ke Jacob halor tau khon kada kila pensyong yo Jesu halor ki para banget ki be i kan yam ka jinglai ka jingrokhi ye ka Pentecost bat ka jingrokhi ye ka nyam jong ki ying trap kilong ki lightly ki jingle nyam le ru kom ki ba kongsan jong ki jiu ha ka ba ki jiu ki dei ye ban rokhi ye ki kalong compulsory ye ki jiu ba ki di ban rokhi ye ki lightly ki jingle nyam bat ye kan ni ngin syam ha bangi pule ka kitab Deuteronomy kal nong ba khan riu ka du khat ka ba khan riu bat ha kan ni ka jingrokhi ye kan nyam jong ka jinglai ki jiu na keleng ki jaka jong ka perthei ki yawan lang syaka nong ba Jerusalem bat man wei po wei ujiu udai ye ka ban rakhi ye kan nyam jong ka jinglai bat hadu kan ka sngi ki jiu ki dang rakhi ye ka kalong karukom bat kalong ka badai ye ki jiu ki ba shong basa syaka jaka ki ba jangai bat keleng ke putih bakin yo walang syaka nong ba Jerusalem barakhi ye ke nyam jong ka jinglai hoj lada don kinu ki bomla ka julong ka rukom ye ke jiu ki ba shong basa shabar jong ka ri Israel ki jiong ba menda ka snam ngan rakhi ye ke nyam jong ka jinglai hang ni rei hakas nam ka banwan ukot jumut bangan rakhi ye ka ha Jerusalem ki da shim khya bha ki jiu ye ki ni ki jingle nyam ki jong ki bat kar pangru ye ka nyam jong ka jinglai de kumta ha ka bakum ka ni ka por jong ka jing rakhi ye ka nyam jong ka jinglai ka nong ba Jerusalem ka shlei ka dap mam de ki jiu ki ba wan na ka leng ki jaka kumtaru ujusu lambat ki sunwan ki jong u baro khat angut ki lewan poi ong ka tien ki jong blai habet pitch bat kumju ru habet hanya ki balong ki artli ki nongret ki badon hajan jong lum olep une ulum ubadon shabar jokan nongba Jerusalem unong itu lupa sekaraya ulay itu lupa bau mesaya unwan banrung sepok kan nongba Jerusalem udah syong halor ukun kada
en puli Zekaria kalnong bakhandai ka dekhot ka bakhandai kum juru o Matius kalnong ba arpui ka dekhot ka basan u Jisu la pha ki arngot ki sunran ki jong u shapo ka snang ya ka ban walam yu khon kada bat kat kum ka gospel Matius kalnong arpui ka dekhot ka ba ar ba nyu ki sunran ki la walam ya ka kada ba yu khon bat ki la siang yel ki jan halo jong ki bau Jisu la shong halo khon kada uba ompat dan menuru uba la shong halor jong u bat habau Jisu la rung shapo kan nong ba Jerusalem ki pai ba kale buat yo u nadu na Galilea bat na weidi kila siang iki jan ong ka tien ka jong blei kila siang iki jan jong ki ha ki surok kum ka dak jong ka jingmani bat ka ba pendam haus iem lang puli ka kitab ba arkis iem kal nong ba khandai ka khat lai ki wei pan ong ka tien ka jong blei ki lai khet bat ka dia ikit nat ding tulai ki le ka we ikit na yakita kit nat ding tulai kum ka dak jong ka jing piang burom ka jong ki da ka jing ka men ya ka jing job ka jong usi ka jing ka we ikit nat ding tulai ka long ka dak jong ka jing job ki pat ba ki le le kum ta ki siang ki jang ki jong ki ka we ikit ding tulai bat upat ba wa bun kle perta da ka tien ka ba jam hosana long bala kerkhu yu ta bala wan ha ka kerteng utulai hosana ha ka ba jrong tam bat ha ka gospel kat kumulo kas kelong ba khat khandai lep khandai bat sau pho gid khat uta upat ba sunran baro kiles dang ban yele kemen bat ban ro yu blei da ka tien ka ba jam namar ki kamba baro ka ba kile yo i kat hadu ke bala penlong yikini ki parusi ban ong yu Jisu bau de ban pensap jarno yu tau pat ba obaya perta da ka jingmen ha kita kasni da ka jubahap no Jisu ka long wong balada kini kin shu ngap jar ki mau hi kin se ang buk kata kalau ka kentien ka bau Jisu ula phainia yaki parusi pat ka bentah la ni ka khubor deng jong ka jislok ha ni ka janmet ka long u Jisu us im jong ka jingsuk u de shong halor khon kada ka bentah ka baning kong ka bangin ya pet ha ka ni ka por ka long ka ka bala penlong ye ki briu ki bedon ha Jerusalem ban diang burom yo Jisu hadu kat ni ka ka bala penlong iki beri ke badan ha Jerusalem ban pediang burom yau Jesus Christ hadu kan ni kan nong ba Jerusalem ha ka por jong utrai Jesus Christ ka don hadu kumba silak ngut ki nong song snong jong ka andre le thu ingi ba ha ka ta yo jong ka jing rakhi ka nyam jong ka jing lat une nong tho history balang u Josephus uang uya thu ba ka jingdon ki briu hapo kan nong ba Jerusalem ki ba wan na keleng ki jaka ha ka de ka tayo jong ka jing rakhi ye ka nyam jong ka jingat ki don hadu kumba ar pon nyo million ngut ki briu ka ba mut ki don hadu kumba ar pho nyo lak ngut ki briu pilas ngau thu ki prab ngai bi ya ka jing khap nya ba de ka jing bon upat ba belim ha ka nong ba Jerusalem habaki wan syaka jing rakhi ya ka nyam jong ka jing lai bat shushu habangi pai syaka history hakini ki sngi jong ka jing rakhi ya ka nyam jong ka jing lai ki para bangai bi phila ban mudur baki khun Israel hadu sia jar saus pa sau phun rutli ki snam kila rakhi ya ka ni ka nyam ka jing lai nadu ka tu ka mit ka baki mi na ka ri Egypt na ka ri jong ka jing lang brau la 60,000 saus pa sau phun rutli ki snam kila rakhi ya ka ni ka nyam ka jing lai kumta ha baki rakhi ya ka ni ka nyam ka jing lai kalong ya ka baki phai din ya ka ban kan mau ya la di kum ka jat ben riu ya ka jing sius pa ka jong blei ya ka ni ka jat ben riu ban kan mau ya ka God redemption halo jo ka jat ben riu Israel ha ka bau blei dala ka jong ka ti ka ba don bor ka jong
Ula kener ya kaban pelat merau ya ki kon Israel. Bat ya kaban ya lam ya ki. Bat ban walam no ya ki na ke ri Egypt ke ri jong ke jinglong merau. Da ka bau blei lo pelat ken na ki di ke jong yem paro ubala penlong merau ya ki kon Israel. Kira ki ya kaban ken mau ken ya ke jing pelat ke bakrau ya ke jing sus ba ke jong blei ya ki. Haman la ka wei pa wei ke snam ka bakira ki ya ke nyam jo ke jing lai. Ki kon Israel ki ran shapang kan ka jing pelat ka bakrau ka jong blei nrei abangi pai ban ngi puli ka history jong ki kon Israel ka ye thu ingi pat ba ki kon Israel la kumba rius pat li ki snam ka jing raki ya ka nyam jong ka jing lat kalal sulong no haki tang ka jing pendap ya ka blabu bat kala long no ru tangkum ka kenja ji tu khana puriskam Rius pak teligis nam ka jira ki jo ki ya ka nyam jo ka jinglai kala long tang ya ka ban pendap ya ka ta ka bala bu lani kita ki je thu khana ka jong ki ya ka jing pelat ka ba khrau ka jong blei kala long ha ka skor ka jong ki tang kum ka je thu khana puruskam ki khon Israel ki myo i ya ka ta ka ba long ka ba shisha ka jing im ka jong ki ya ka jing pelat ka ba shisha ka ba ki hi kemyo mat Shisha ka jing im ka joki ya ka jing pelat ndai kila sia thu khana na wus nam sho wei bat kala ya nrus pa ligis nam haki ka jira ke ba ka jing thu shapang ka jing pelat jo blei ka shila long tang kum ki fairy tales ki puris kam ka jing thu khana ka bom shimla ja shisha bat sngo sun ai ban perkhat ya ki khon Israel kum long mane la sia jar saus pa sau pun ligis nam ki lorki ban rus spat ligis nam kila long tang kum ki je thu khana puruskam balai ka ja bat ka long kum ta balai ka ja ki khon Israel hadun rus pas nam bat balai ka long kum ta ka tien jong blai bat kum ju ru ka history ka ye thu ba ki khon Israel kila dei ban don bat kila dei ban sha apo ka jingsen shar jong ka hima Babylon ngi kan mau ha bagi puli ka testament ka berem la ring merau ye ki la jok thma ye ki ka hima Israel kala sha sansara ka hima Babylon bat ki wei pa ki ma hadin jo ka hima Babylon ye ki khon Israel kila hapat ha ka jinsar jo ka hima Persia hadin jo ka hima Persia pat ki khon Israel kila sha ha ka jinsar sansar jo ka hima Greek ha ka por Alexander ubakhrau bat menta ha ba ki rakhi ye ka ne ka nyam jo ka jinglai ki don ha po ka jinsha sansar ha ka hima Rom ka bakhrau gisnam kila ya hadon reus pa teli ki don ha po ka jing sansar jong kinong wei bat kilong kimrau hisien kum ka jat ben riu Israel kila yo lai na ka jinglong brau ha ka ri Egypt nrei tang hadin ka tukanis pas nam kila shalong brau pat halaka jong ka ri ha ki wei pat ki bor bat ka hima kila long kila banong ha ko ken tien komala shustan pari ki na ko wei ka bor sha ka wei pat ka bor ki don hap deng jong ka jing sha te amrau bat ki para bangai bai kendiat ngini pai uru shikiri ki sngi bat ki por jong ngiru ngila long kum ki khon Israel ni sha te amrau hap deng ka jing lai lut ni sha te amrau hap deng ka jing lai lut lapen sngo halo jong ngi ka jing suk lapen sngo ngi ja ka jing nang roi ka jing nang par ha ke baro la trua ye ngiru ye ka jing kala bat kum ju ru ye ka jing kentiu ye ka jing em ka ba khamba hatu ki don si shamo ka ba kum kata hatu ka don ka jing suk hatu ka don ka jing nang roi nang pa hatu ka don sisa ka jing kala hatu ka don si shamo ka jing kentiu ye ka jing em ka ba khamba hatu ki don si shamo ko ba kum kita ki balakam da kita ka bangan bo ka tinong wei ki tol leaders jong kari ka wei ka sngi sha ko wei pat yo i bat ngin yo i ru ngila yo i bai ka hok na ka benta ka jakpo jagi babun ki paraman sim ya ka hok na ka benta ka long briu man briu
la dei ye ka ban hap ban mi sya surok ye ka ban perta ye ka ban kaang ban yam sung ei ye la de namar la kenie no la ne la pendu no ye ka hok long briu man briu ngin don kam ban da kran shibon halo jong ni manga bat ma phing yo i la ka jong ki khmat ka jong ha ai ka don ka hok jong ki tu ki ba don ka jing duna ha ka de khot met ka jong ki ha tu ma ki ru kim don mo ka hok ye ka ban yo ye ka kamai ka ji ban nang ban puli ban tho ban tar ban yo ru ye ka jing em ka ba pura ha ai ka hok jong ki ni ki para jong thau ka ba kodor ki ba blei lot thau ka pang ye ki ba don ki jing duna ha khot met ka jong ki ha ai ka hok ka jong ki la dei ye ka ban mi sha surok ban perta ban ka ang ye ka hok long briu ka jong ki Sengosi ru banong bamenta ngim don shu ye ki prophet ke ban perta ye ki prophetic message kumta ke para bangai be phila ban muduri ki jiu ha bakira khi ye ka nyam jo ka jinglat kira khi ye ka ban kan mau ye ka jing pelat ka ba krau ka jong blei bat ru ye ka jing bahas bon ka jong u ha lor jong ki kum ka jat ban riu nrei mentala bon spas nem ki la sha la ben kila syaban ben bat kumta kan ke jing rakhi ba ka jing kan mau jong ki ya kata ka jing pelat ka ba krau ka jong blei kelas long no kum long ben se khmat ka tang ka je tho khana pen melan bat gila ba nong ba kala long tang kum ka jing kerman ha ka ler ka bom yo i la ne ka jing pengen jubor ya la di bom don lat shu da kum wai pat namar ba kan ka jing em ka ba ki khon Israel ke di ban em man la ka sngi ka jong ki ka long hapo ka jing sa jong ku wei pat ki por kem don ye ka jing lai lut ndrei ka bas ngau tan hat pat ka long ba ki khon Israel wat la ka long kumno ru man laus nam ki tu bat ki yai tu ban ne shaka nong ba Jerusalem ban rakhi shithem ye ka ne ka nyam jong ka jing lai hapo jong ki ka don ka ta ka jing kermen ye ka jing yo pat ye ka jing pelaj la ka long ha ka nu ka por ru mereka jingkerman karhem hapo jongki kempat du ye kan ke jingkerman komadon ke jingong ubriu ulaban em katu kan ne tayo klam ke jingbam ulaban em katu kan ne sngi klam ke mandi ulaban em katu kan ne minit klam ke ler ban ring besiem rei unumla ban em watang si second ru klam ke jingkerman unumla ban em watang si second ru klam kan ne ke jingkerman ki khon Israel rius pas nam ki don ye ka jing kermen ki khon Israel ki kermen bo blai se chi sien pat on wan ye ka ban pelaj ye la ka jong ki briu ki jong u bat kata ka jing kermen ka ba don hapo jong ki kelas dang ban yo i berngut bernget kelas dang ban wan biang i jing saat hapo jong ki i plia ding jong ka jing kermen ilas dang ban shat jing sha biang bat usai hon badang sat dem 4 sim la pelip no napo jongki la lai te ligas nam u Jesus Christ na do bus dang ke ministry ke jong u ula ya ke leng ke jaka jong ke Samaria ke Judea bat ke Galilea u Jesus ula pen khia ye ke brio ke ba pang baro ha ka ba ke ba mat la ki yo i ke ba ko ke la ya ba ke la run sit ke jingman ke ba pang ke la yo ye ke jingkot ke jingkhia ke met ke jongki bat kum ju ke ba yap ke la yempat uji su la yalap bat ke jelap jo u ke long ke ba don bor nang kau jisu la hikai bat ke hikai jo u ke long ke ba pla bat om don no hikai kum ma u ba krang u long unong hikai u ba krang bat ula pen yo ru ya ke jing don kam jong ke brio ha ke jing em ke jong ki bat ke away na ke hikai bat ke jelap ke jong tra jisu ko blak ta ya ke jing em jo ke brio kadai ka bau jisu hikai kumne wong to kala ka ba mut na ba ka hima ke beneng kala jan Matius sau khat nyo bat ha ka gospel kat kum Markus na maning kong khat san u jisu hikai wong kumne la pendap ia ka ya bat ka hima blei kala jan to pen kala ka ba mut la pendap ia ka ya bat ka hima blei kala jan to pen kala ka ba mut
la slam ki khon Israel kim juyos ngau shu ya ki ken dien jo ka jing ai jikerman ki ba kum kini ke bau Jisu ulai kai uplay udang trei ba sa sin halo jo kini ka ri Israel ba uplay udang trei ru halo jo kini ka jat ben riu ban wan ra byang hapo jo ki ya ka jikerman ya ka da ka jikerman ka ba don hapo jo ki kumta ka jikerman ka sedang ban ki im byang bat kala im byang kadon ka jing pasiaw hab ding jogi bun ki jat ben riu Israel kadon ka jing pasngau hab ding jo pai ba menta ka kenti kalai ka por bakin yo no elo jong us im ban pelaj no yaki na ka jing sen shar jogi bor ki bana bar bakin yo ban long no ki balaj lu badai na ka daw ba ki pai ba kilap diang burom yo Jisu habolo rung siya nong ba Jerusalem daw siyang halor khon kada ka jing kendu ka jing syam ba ka jing hat lenti ka jongki ki pet ba ki yo I shaw ni uban long uta unong pelat jongki uba ka tin jong blai kala kran na du ka man barim mesaya jong blai uban pelat yaki bat kumta hau Jisu lawan siya nong ba Jerusalem halor khon kada kelap diang da ka jingkeman ba ulong us ihim ujongki ka wei ka benta ka ba arpat balei bau Jisu Kris uwan ban rung sepok kan nong ba Jerusalem da ka ba syong halor ukhon kada balei bau Jisu uwan sepok kan nong ba Jerusalem da ka ba syong halor khon kada unong itu lupa usekraya ulatho kumni tolo kemen shikadai go ka khon seyon turisa nak paga turisa ko khon Jerusalem hakmi us iem jong pha uwan ha pha ulong bohok bo badan ke jimpenim ubale red bat ubasyong halor ukada halor ukhon kada jong kakada ken u Jisu Kris udeus iem joka jingsuk bat upilat lu ukubur yakni hagwolot ho us iem ki jiu halor joka dingna utra Jisu Kris haka Bible unu bawan bat syong halor khon kada kadai kadak haka bawan haka jingsuk unu bawan ba syong halor joka kada kalong kadak hakabawan haka jingsuk bat ukada uyeng na kabenta ka jings ngoret kumta hau Jisu udeus iem jong ka jingsuk bat kumta ula jiet ban syong halor khon kada namar bau Jisu shimlawan kum us iem ya kaban penjat ban penpra bat ban penyap ya ki nong syun ki jong u ndai udeus iem obalawan ban IT no eladi nak benta ki nong shun ki jong u Jisu dei ru kum ki wei pat kis im jong kani ka perthai ya ka bagen sayo bani kran bha habangi rung shikata yo ka ba khu ban rakhi ya ka Good Friday kis im jong ka perthai ki be bat ya kwa e ka bor bat namar ba ke be bat kwa e ka bor ngis ngothu ba ke num wan ban shong halor khon kada ndai ken wan ban shong hau kulai ringkat bat ka kon hun kali kulai ke jong u bat te kumta ka jingsuk ka jngai e naki namar bai ka hima jong kis im jong ka perthai namar bai ki hima ka bon jong ka perthai la pen shong nong rim halor jong ka jingshukor la pen shong nong rim halor jong ka jingle bor la pen shong nong rim halor jong ka jing isi la pen shong nong rim halor ka jing sung krau bat kham halor ki wei pat bat kumju la pen shong nong rim hakar ha bor kumtangi i ba ka wei ka hima hadien jo ka wei pat ki kut no namar la te ki halor usyap ken mau menen rus pat ligis nam Babylon Persia ke Greek bat kumju ka hima Rom lakan no shu ki pateng ilayos ngau na kinong ilam jongi kiba perta bangi don haka ya bat ka por juga jingsuk Nrei ka jingsi sha ka long baka jingsuk haka pertai ka jingai bat ya ka jingsuk anom syam haka banta
Banom syam hakala syai lenom syam ru haki por ke ban sawan kat ba ki ne ki nong elam jo ko perthei ki dang pen syang nong rem halor kar ha bor gila sakhi si bon ba ki jelang ki ba kraw jo ki nong elam ba pher jo ko perthei ban ekran kum noi ka ban wan ra ye ka jing syang suk ka syang sangan ba de ki wei de ki phang la ka long hak be de ba ka climate changes su Andai ka ba mi ka long na kini ki jelang ba kraw jo kini ki nong elam jo ko perthei ka long tang kumba shu pusharali ye ki mot jing tep ka himarum ka turwai ka jing suk ba gi jo sngowi ki tu ki den ba ong baro ki surok ki pen poi sha nong ba rum ka himarum ka shnabun ki surok nang haba don ka no ka je ki akwe ka jaka ki sipai ki jong ka dak ba suk ki laban poi bat ban tem ye ki jing ka nan Nrei abakum kataru aba pirung syapo jo ke nang ba rum pirung syapo ka hima jong ka hima rum ka bakra ka jingsuk ya ka bakular kamdon setia ka Society of International Law kala penmi ya ka jimbu jingkhen ka balai thu ingi bana kini ki lai hajar pras pa tli gisnam ki baki ki labu record ki long baki don tang kumba Arspa andrupu pratli gisnam ki badon shisha kajing sok. Naki lai hajar praspatli gisnam don tang arspa andrupu pratli gisnam ki badon shisha kajing sok. Badhap deng juga di lai hajar praspatli gisnam kilitu baladon hadu kumba pra hajar tuli kita kajing yesuk dan ki peace treaties. Napoleon sisian ulong, Kaisar, Alexander Bakra. Charlemagne bat manga Napoleon gila sengi ki hima ki bakraw ha kan ki perthei bat ka nongrem ka bangi sengi ye ki hima jongi ka long halor ka bor open force ong Napoleon nrei uneu ju ubriu Napoleon uang nrei u Jesus Christ mau batang mau himarwei ula sengi ye ki hima ka jongu halor ka jing i Bat namar bola sengi ke hima jo haka jing it kumda don shibon ki briu bat da ki million ki briu haka perthei ki bakloi ban yap nak benta jong nang ta susu Napoleon uang nganga sayap no haka por balabu inga bat ya kanika met jonga on sa ai no haki wi bat ki san kata kalau ke kupar lani ka nusep jonga Nrei une Jesus Christ ubaka hima jo kolong ka hima bom jukut ye ka baka perthai hi baro ko ka tepat kasaki ye kata ulong uba shadu ki bom jukut Napoleon umakla ka jing sngotu jo shapangu Jesus jo ka jing suk ulong uba shadu ki bom jukut hatu kinang lam jo ka perthai ki sngotu ne ye ka ni Susu ke para pengai behi hatu biju berkat mo babalai bau jisu usong halor khon kada ubom jula don manu ru ubala song halor jong u kane ka jing song ka jong jisu halor jong khon kada kamdai ka jing ja ka basu jarang khat lane ka accident ndai la dangi pule ka chen ka jong blai in phai ka kitab ka ding kong Samuel kal nang ban riu ka khot ka bahnyau ka ong kumne mentati tu pinya thau ye ka kali ka bathma to shimru atli ki masi aidot hakiba shim labu ikalingkor to te ru ye kita ki masi hakata ka kali bat to walam no ye ki khon masi naki sheyim pin shimru ye ka senduk utruai bat pin bo ye ka halor kata ka kali ke parha bangai behi hapo jo ka ni ka senduk utruai la ni ka senduk ka jutang don ki shipho hukum bat uding du jong waron Hapo kan kesenduk ke jutang don kisipau hukum bat ding du jong waran. Bat kan kesenduk ke jutang kan dak jong ke jing don ke jong blai bat la jong ki briu ki jong u. Bat kan kesenduk kadai ban bu ye ka halor ka kali ka bat thamai ka wampat ju penan kam menuru kum juru ki mrat ki bar ringi ka kali ki de ban long ki bompat ju pen king ye ka lengkor halor ke mat ke jong ki. Kum taharu jisu la betha iki arngut ki sunran ki jong u baki de ban lek kum ta
ban pelai u khon kada bat ban lam u shau ya ka bau nyok ban shong halo jong khon kada ban de rung shapok kan nong ba Jerusalem namar baya kan ka senduk jong ka jutang ka bathamai an sawalam syakan nong ba Jerusalem badu Jesus Christ udai ka senduk ka jutang ka bathamai Jesus Christ udai ka senduk ka jutang ka bathamai kata ka jing don jong blai ba em bala ka jong ki briu ka jong u ka jutang ka bathamai jong ka jing pendap ya ka jing besar ka bahok ka jong blai bat day banon ra ya ka senduk ka jutang ka bathamai sa Jerusalem halor umrat ubompat jukit ya ka lingkor menuru nang ta susu habagi puli ka kitab Exodus kal nang ba arhusan ka itu kumnu bo blai lo hukum ha ka je day ba ka jishna ya ka senduk ka jutang blai wang ka jingtap isnei da ka ksiar banala ka lantar arpu siteng ba ka prinkyang sipru siteng ka ne ka jingtap isnei ka day ka jakal jog jing map no iki pop jog briu ka khat jing snei ka jong blai hang ni ka pop la map no bala pen khu ye ka jing em bat u blai ha ka khat ka ba aru ong kum ni te hang ta ngan ye syam bat mi bat na lor ka ta ka jing tap isnei na deng kita ki artli ki khrup ki ba lor ka ta ka senduk ka jing phla kan ye thu ha me ye ki eke baro ye ki ba ngan hukum ye ki khun Israel hang ni u blai u syam hang ni u blai ye kren bat la ki jong ki briu ki jong u kane kade ke jaka jong ke hukum kade ke jaka jong ke jis nei bat kade ke jaka jong ke jis lok bat u blai haka pam sondi ki jing tho jong ke kitab Exodus jong Samuel bat ki hukum bat kum juru jong ki nong itu lupa la pendap ke nyeki ka jing trei jong blai ban su spa yo briu la pendap how Jesus Christ u blai bat ki briu ki sham bat ki slok ka senduk ka jutang ka bathamai u Jesus Christ ka em shadu ki bam jukut ka jing ya lenti jo ka jing job ha ka wei pa ka wei ka jing em jo ka briu kawan ra e ka jing suk badu blai kawan ra e ka jing suk bat ka maladi bat kawan ra e ka jing suk bat ki wei pan ka benta ka balai bat ka bakhadu kalong ka jing sngo tho bakla ki briu kerpang ki khon Israel yo Jesus Christ kum usim ka jing sngo tho bakla ki briu kerpang ki khon Israel yo Jesus Christ kum usim u Jesus Christ lo wan shapo ka nong ba Jerusalem ha ka bola shang halor khon kada u de usim jo ki sim badu trai jo ki trai usim jo ka jing suk hab de ki briu ki ba usngo ba e ki jiu ki tip pamenta ki don yo ne usim ude usim bat mesaya obakila up khmilti laslam bha kila yo sngo shapang jong u kila yo i ki kamba ki ba khrau ki ba jisu ulale kila yo sngo ru ye ki ji kai ki ba don bor ki jong u de uni obakila up khmilti laslam bat ki ba ka tien ka jong ble ru la ran shapang jong u lamba ki nong ye thu lupa shapang u ne mesaya menta u ne don rengkat bat ki udah syong halol khon kada bat wan rung shapo kan nong ba Jerusalem kum ta kale ke men shibon e ban yo sim u ban pelaj no yakina ka bod jo ka jing shar jo ka himarum menta kala de ka kenti ke jong ki o ban pedang burom yo sim u ban pelaj yaki bat ban sensaru halol jong ki kendiat kum ka jet lang lai thu ba ka de ka jingwan rung jisu shapo kan nong ba Jerusalem hakan dikas pam sondi kaba kum tu ki pai ba ke lep diang boromi u dak bas yang ki jan bat ka we ki ding tlai kam dei ka sien ka ban kong bala ja ha Jerusalem re lai thu ba ka Jerusalem kala sakhi bal ong ha ka snam lai spa lai pu sau shwa Chris wa Alexander Bokhrau u badang ha kirta ki ba arpho ulayat procession bat lai pusan hajar ngot ki sipai ke jong u shapo kan nong ba Jerusalem nang ta ke snam lai pho hadin u Chris u Roman historian u balbu record ye ke jingja jo ke himarum ye thu ba governor jo ke rijudia u ba kerteng Pontius Pilat harengkat ba ke konhon sipai ke jong u kila yahat bat rung shapo kan nong ba Jerusalem ban peni ye ka bor ba ke jinglong crown ke jong ki
Nrei ka bas ngau si hang ni ka long ba ki jiu kim ngau thu ye ka jingmut ka basisha jo ka jingwan ban rong u Jisu sepo ka nong ba Jerusalem da ka bo shong halor khon ka da. Oi ka jingwan ban rong u Jisu sepo ka nong ba Jerusalem ka long ban pen pau bo deus im bat ka long ka basisha ru bo Jisu deus im nrei om kum kis im jong ka ni ka perthai bat dei ka ni ka jing ngau thu bakla bat ka jing bakla jong ki briu ker pang ki khon Israel sepang u Jisu ha ka ba ki bot ya u ha ka da ka sngi ki bot ya u namar ki perkhat dei ma u uban perlaj iki na ka jing sal jong ka himarum bat u ni un sar ma u komus im halo jong ki kimpat ngau thu bau Jisu ulong us im tang ba ka hima ka jong u kam dei na ka ni ka perthai ndrei ka hima ka jong u ka dei ka hima jong ki peneng kata ka long ka baki ni ki jiu kimpat ngau thu pura yau Jesus Christ kumus im ujong ki bat don shibun ki jinjah ka tien ka jong blai ka be thu ba habau Jisu Ukraine ya ki bashisha bun ki briu ki thut no bat ki phai dien no na u bat la langi puloi ka gospel Yohanes ka long ban reru ki syam mi kata kat hadu bau Jisu lo oge la ka jong kisran phiru phimut bat phai dien no ndrei Petrus ong syanu pat ngin leit me medon ka tien ka jing em ki jiu ki kwa ban yo no ye ke baro ki kwa ye ka ban yo no ye ke baro ha ka jing em ko ki bakin kat ka bakit mu ki dei ban yo no da ka bom ki jiu ki long la ne ki kwa kum tu ko bang yo i ha ki dur ki baja ka yo no jin jong Aladdin tang supan kala long bat ki jiuru ki don ha ba kum kata ka jing sngo thu jong ki bat kum ta ki sngo thu bakla yau Jesus Christ usiam jong ka jing sup obo wan ba shong halo khon kada ha ka jing ra ki ka nyam jong ka jing lan ai thu ingi bala ju penyap iki lang brat hado kumba arlak san pho hajar teli arlak san phun riu hajar teli bat we ulang brat ulong na ka benta shi phongot bat de na kata ka daw nong ba Jerusalem ong Josephus baki dan hakan nyam jok hakata yo jok nyam jok jinglat ar poi nyo milan ngot ki briu bat haba pel yap yo nu khon lang brat ki ju ke de ya ban bam lut ya ndrei hang ni don u Jisu ubolong ulang brat nak benta ka pertai hibaro ko we hakabau Yohanes unong pun baptis ulo pertawang hakmi ukon lang brat jong blay ubaket no ia ka pop jong ka perthai ki jiu kim yo i ya kan ni ka bau Yohanes nong pun baptis yo i indai ki yo i tang ke kum tu ki ba pau sabar u Jesus Christ lo wan shek de ka perthai uba shong halor khon kada uneus im jong ka jingsuk umshim lo wan ye ka ban ye le yangi lani ye ka ban penjat no yangi umsim lawan ru ia ke ban thang du ia ke jing em jo ki briu umsim lawan ban pendu no yangi ndai lawan ia ke ban ia ke jing em ka ba dap krohai puli yo ndes kal ba shipho ko khat ba shipho ko akum ni unong tu umwan rei tang bau nyo tu bat bau nyo penyam bat bau nyo penjot de Jisu wong nga lawan bakin yo ia ke jing em bat kin yo kerhai ia ka ru ki jiu kim yo i ia ke ni kabau Jisu lawan bakin yo ka jing em bakin yo kerhai ya karu kumta lada ke jiu bat mangiru lada ngila ain lat yo nu Jisu ba shong halor khon kada un pelai lut yangi da shisha gen yo ka jing pelai lut lada ngila hai lat bat nget u un map ki pop ke jongi bat un weng no ru ya ke jing maman ke jongi bat un penjanai yangi u Jisu un le ya ke ni namar baula kular banle badu longru ubriu ubabat ikik tihin ki jong u un sumar ela ki jong ki jingkular ki jong u kumta habangi rokhi yekeni ka pam sondi tungin pdiang yo Jisu
bau long us im bat ngin diang ru ba ka ni ka pam sandi ka dei ka dak jong ka jingjop kain ka jong Jisu ia ka pop bat ia usaitan Jisu de us im jong ka jing im bat ka do not ka jonga bat ka jong phi ublein ko khu ia ka ni ka jeslo ublein ka benta ka burom ka jong u amen. Ila poi syek benta ban punwai no ke jing syekri lang ke jong yo ublei ya ngoi ublein ta ki ke baro ke bla don kat bo ilam yangi in mi nang ni ringkat bat ke jing khu ke jong ublei ha ke jing im ke jong ni gen punwai no da ka bagi so lang ke jurwai ke ba ars pa lai pun riu ke ba thamai bat ars pa sau pu sau ke ba khamrem ke jurwai ke ba ars pa lai pun riu ba thamai ars pa sau pu sau ke ba khamrem bat hadin jo ke jurwai an sngau bhai ka ban khot temem san jongi temem san boy sherman tai temem san ps kharnoyor ya ka ban supply ingi da ka jingkar khu pan wai us im ka sion un san shar don bor ka prthei baro ya u kan ko ngu un pelong la hima ka burom kham kor ka san shar ka jong u te junom kam du borok sau dikit khat Us im kaseyon unsen chardon bor kamperthei ba roya u kan kongun un pen long lahi makaburam kam kor ya Shaka jong ute junom kam du Toke Kukun kaseyon hakmi Us im jong pa ulawan Hakaburom udashong ukun kata Yang judgment taban leita ya Ablei borba jong menu Kajinter men jong ila nulanu Long nong ya lam jong ikat bagi dansa Kacakari jong ikalong bom juja Tuki kukun kaseyon hakmi Usti jong pa ulawan Hakaburom udasyo ukun kata Yang judgment taban leitan ya Jisu melawat yang unong way Ubalasa manakah yang uplay Mimpen im ya kamen sim jonga Kasna milapen mi kasna kodor pa Tuki kukun kasih hakmi us im jong pa ulawan hakapurom udasyong ukun kata yang judgment taban leitan ya Syad bangsa matrai ngas ngau kata Syad
pa nami ubanga ing sim donun cho ngatrai simpens kem yaka bangan yom yun ban mi aken rat bapa tukit ku kon kasih yon hakmi us im chong pa ulawan hakam burom udasho ukun kata yang join mentam baletan ya Trong nhà đuổi, Aublay buk pa jungi bahabeneng, ngai ngu krabi e nama kijing snake kijing orang kat kijome lembat ngi lemba kene kijing syakri kijungi yame kene kijan met, aingu memlakar ko e ngi trai lemba kaktin ke ba kijome ko trabi e, yarabi ngi atrai, bangiru ngi laban pediang, kombakini kirungai jakata ko po la pediang. Dak jing kentiu buram dak jing ai buram ye meh Jerusalem kelep dia yang ye meh ko muslim ko tribe e ablai bi ngi duai khmat jong meh kene ko por yara pingiro bangin pediang ye meh ke donot ke mensem mamelong muslim bau kli jong jing em ke jongi tribe ye ker khu yingi lama kene kentien ki mangili osngo kene ko por long bau syakri jong meh atrai ngi duai mamelong rangkat ro balau jong syakri pastor ya kemenang kerku menelam menang kersan bori kejeng syakri kejong i kamtam ya keban plai keketin keba im kejome nang beten nayalami i hakipor baro kadba me man penon kami kejeng syakri ya kam kejome kerku yang i kumpai lang jome ya rap ngi bengin mi nang nereng kat kejeng kerku ke bekan sai kejome atau pelaj ingin kene ko por kejeng kerku ke bab hatam kejome pada baai ro bagajing ai kepada biang kepada kerhai ke jong trai bano penembe ye jong Jesus Christ jingit ba ke bapla ke mamayan ke manala ke jong blai ku pa ke mana bam jukot lam ke jeslok ke pasai bor ke jong thamai bor ke jong mensem bakoi kini ke jong kerku jong ki lai ngut hawai blai ba em ba shisha kin shong rangkat bangi baro ke biadan ha kene ke por shong rangkat ba kene ko kuboro ba kan shon sha ke donot ke jongi orang karu berkitab ke mana ke bersyakri kerteng ke embak badan bor ke jome ke badan nak ke ri ke jonge bakal yang sekelak ke pertai nado mentah syuri ke bom jukot ro amen